To hakini ke porpat nga dan ban aingu biang yu blai namar ke jing penla jong u ban hikai pi ye gani ke jing hikai ke be dei bat ke jing ai a ke jong Jesus Christ ngala keren chepang kani ke jing Ithuh e ke jing ai a ban nga kwa ngan pia e ka kendiat kenang ba nganum keren kelum kumto nga kwa ngan keren ye ke jing ai a kana ma pin sngo tho ye ke jing ai a bro ko wei hadu kat no ke kraw hapo jong ni ke jing ai a begidon ki iki ki ba kraw ki bangila ban le hapo jong ni ke jing ai a nga kentu i fi ki besngap ba kani ke banga hikai kandai ka jingkir khu ke ba kraw i fi ba pin la ye ke ban sngo tho ye ke jing shakri yo blai ha kani kaya jong ke jing ai kata ga de ke banga kwa ba pin de shai namar haba pi im haka portlang pi haban snow thokum no pin le haba pi don haka portlang la pi im haka poliur pi haban snow thokum no pin le haka poliur ka karyam ga bet ka pam ga di ka thia ka dem na daw sedong pi hab ban pin biang kat kum ka jinglong jong ka tu ka por ka badan hang tu ti kum juru hagane ga jing shakri bakan jaman sem pihap an snow to shai bahabangi don menta hakani ga ya jong jing ai ga bakrao ngi deban tipru kumno ngin shakri yo blai hagani ga ya jong jing ai banginum shakri yo blai haga ya jong jing ai bat bangile shakri pat haga wai pat ga ya daga bangile e ga wai pat ga ya ka bam ya hap bat gani ga ya bat dena ga daw ka klumar lot ka jing ya lenti ga jing ibara ti dai na kata daw nga kwa bangan pen i pi ba nga lakren ye ni ka kentien ka baong Ithuh ye ga jing ai mentaru ngandang keren ye ni hi ban ngandang beteng ru ye ni namal nga kwa bakan da shai shiki brio baro ngalapen i ye ga jing Ithuh ye ga jing ai ba ka jing ai ga bangi de ban Ithuh ka dai ningkong e ga jing ai ka bapen e mingi ye ka tanga lakren ngala kren ru ye ka jing ai nga kwa fin yo bai gane ba fin Ithuh ye ka jing ai hagarukom jong ka jingir khu ga job lay ban nget kanele lay ka lalong ka jingir khu ga ba kraw ye ki ye phi la da pis nga ba namar ki dan ki betmai ki banga tap ang to ba ka jingir khu ga job lay kam shuan tang lamar ba pila Ithuh ye ka jing ai rei ba ka jing ai ka pen kala dur ye ga jing im ye ga do not ba ka pen long ye phi ba pin la ba long ka jingir khu shi ki wei ba ka jingir khu ga wan shi phi nang takabalai ka banga kwa ngini kren hagani ka por nga kwa ba kaniru kan long ka jing men toy fi nga kwa ngan kren men taga singi shipang kani ka jing Ithuh ka jing ai haga wai pat ka nong rim ba taga dai Ithuh ye ka jing ai haga por jong ka jing jong fi kani ka dai ka ba don kam yengi hagani ka ya jong ka jing ai wala ngi don ga ya jong ka jing ai wala ka jing ai ka jong play ka roy billion ka pertai ma wali klet ngidang dona ga jaka ga bang ngidang ikendo ye shibon gi jing bat sngongo yo blay ba utip shai kedar bangi don ngi kum ki khon jong blay ki be shakri yo blay ngi kendo shibon ba gi jing bat ngi don blay utip bang u ay ngi gi jing ai bangi la ban job ye gi jing ki bobon ha gi jing jing ladangi Ithuh ye gi jing ai Fidei hangta nga kwa banganda kren suki jai bat nga kren lengkot ye gani khnang ba pindup shai nama pishu ang jing ai mso tho ta jing ai ga bakum no te menta ga singi nga kwa gini kren ye gani ga jing ai ka ba haki por jong ga jing ban Ithuh ba ye ga jing ai ga jong play haka por jong ga jing kadai kabalong kordor hadu kata ngan puli fi naga bible ya ka shiti ka ba ar koren ka lenong ka ba khat ar tengin dia puli kham jorong ni ne
Naman kani kadai ka mga kwarungan pensay fi katuan ni. Naman kani kadai ka wain na kilunong ki bagi priu ki sedang ban pensay hagirukom sutho beper. Datang ini puli igani ka siti ka baar korin kilunong ka bakat ar. Nadu udkhat ka beningkong hadu udkhat ka besipau. Sisa kadai yang ban le tauburam la kamentoy. Haringan wan sige jing Ithuh pau bat jing pen pau try. Nga Ithuh yo brio hau Chris palat khat saus nem menta. Lau dona gamet ngam tip ne oma gamet ngam tip ublay tip. Yo tala rong no adu kabalay ka beneng. Dengan Ithuh ito brio lah gamet ne oma gamet ngam tip ublay tip. Belarong no yu hadu paradise bat ulayos ngau kiktian bom la Ithuh yagi bom day yo brio ban Ithuh. Syapang ubakat uta ngan ne tauburam ri syapang yala dehi nganam le tauburam. Lemda hagi tagi jing telat janga. Naman lada ngaman man le tauburam nganam long ubabien naman ngan keren ya kabasisyaken. Heringa i yo ba unu-unuru unyau yang tam ya kabau yo yang lani ya kabau yo sngau nanga. Harik nang banganam sngau krau palat nama gajing krau kortam kita gajing penpau labu hanga yo sya agado gajing pa usaitan banio pensitom yang kenang banganam sngau krau palat ken syapang uni ngala kerpat laisi neutrai baon penkenria no yo unanga ti ula ong hanga kajing IA jonga kadap biang yeme namar la penjanai ya kebor jonga gajing telat dah kebakemen namar kata ngan kamle tauburam hagi tagi jing telat jonga kena baga bor Chris kan yo song sa hanga nabakumta ngasngau bah hagi jing telat hagi jing beben hagi jing sipa nakabentau Chris namar habang ngasngau telat hangta ngalong ubakhlain. Figani kadai kawain na ki jing tho ki jong abstupol ki ba kortor ki ba kraw ki ba labanong no ki ba long ka jingger ku ba kraw yangi menta ha gini gisngi ngan sipen I tang kendiat ya gani na mangan poi shi gani Jingaiei na mangam justrat mangan simi wei dikhat na kwa bangan da puli ya tu lenong kenang ba kan ya rap ya pi kamut ayu gani jing Ithuh ya Jingaiei ha ka po jong jing fi wap so pol ya thuang ne ba u ong ladangan wan shipi ha ga jing dei ba jing pen pau ki banga yo no play ngadan ka jing yo I ka ba kan jamen sim ko ba krau palat banga yo I yo brio ho Chris palat khat saus nam hagamet ne omagamet ngamtip balarong no oyu shigabalai ke beneng ban uda ongru uyo sngo giktian ke bomla ban mau ke ba ulayo sngo giktian bomla Ithuh ye bom de yo brio ban Ithuh kamot kita gi jingpen pau kilong kibalong ngan ong no komni kiba blay upenong kiba krau palat ke bede shimet bat wapsul pol Lesing ngan pensai kendiat igani nganget pila ban ya syaban ngani gade ba ka besngutunat bangan hikai kendiat igani nama habang puli igani ngasngut ho fi kidon ki brio ki bam sngut ho igani bat haga jaka bakan penbaha kawan rai ge jings neo fi u abso polang ni wong ola da pipuli ga khat bandri o namala danga man ban le tauburam nganom long bobe namar ngam kren namar ngan kren ye ga bashisha ken renga I yo ba unu nyo yang tam ye ga bu yo I ngala ni ye ga bu yo sno nga fi ngan wan ra shoy ga ta shobangin poi shi ni ji ka ni mga kwa ba ga ni ga nong kan sha ye fi Kidan ki jing pen pau ki bau blay upen pau ha jing em jig brio kala balong ka jing kala balong na ka tien ka jo blay ka ba jilio hado kata kila balong ki jing pen pau ki balong shimet ki bau blay upen pau ki ba yala de shimet kala long ka jing ku ba krau pingi de bandon ka ni ka jing start ka badon hawa so pol bau ong kidan ki ba blay upen pau nga ki ba ngamlong setia ban Ithuh ikata ngamlong ban Ithuh ipi kata
kakabamlang kabamda yo brio ro banya tho bale uang kumta namar abau tho ini siti walit kilat utho shigi banget kibadan shiga balang hakarin pi usngot tho balada uyet tho ye kani ka jingpen pau ka bajilio palat ka badai shakatai ka jing shikri ka bakenjamen sim ka bahajrong tam ka jong apsel pol ka bau blay ula ra'yo ula yalami ushikata ka jingjilio jong ka pertai bakenjamen sim lada uye share lane uye thuno ye gane shagane ka balang ha korin kini banget hang ne gidei ke bampat da san na dugata ka haga jaka bakan pen bahaka pen sneo pen man bat kila ban pech ukum brio ubalong kenja angel ayure bat kinum pech ukum para brio marwa sopo ongam kwa ye kata namar ka kata ka de ka jing start ka ba kenja blai kidan ke ba wat manganga dan ka jing snot ho hagane ka bible ki katukat ni ki ba hadu mentang ngampat ju hikai shi ki brio namar kidan ki ba ngatip baladangan keren ni gane ki jing sang lane bangani keren pat ba ye gane kinum pat lap diang kan mi penman ka jing klumar gi bobon nang ta daw nganom tre bangani thu igata but usia thu kan dia wangai thu yo brio au kres palat khat saus namenda lah gamet ne om gamet ngam tip balarong no usia ka balai ka benang pi kan ni ga jing yo I ha ga jing sham jong ngam tip kum no pi sngo thu wai no brio bo yo I hau kres ngasi sngo thu bo yo I yo brio bo kan jaman sem utaw bangi ong bangi ha ga bible bang u inaman ko bang hiu apsul paul utaw brio u bahapo jongi uyo I na mau delta uban net sebeneng au na kani ga met jongi ga net ga do met ba de na ga da uyo I bo new brio ula khat sau snap magerta ngam tip kum no pi pi sngo thu ndrenga ga dan ga ji sngo thu kum ta but uniu uklem da wan ra jeleu ye ne na marba no penshai ga mar banong detail ka na marba kibrio ka balanga kori na tu ko pakam palaban priang ye ne na tu da wo nga eno ye ne ba yo kibrio gin shim baklai nga but ndala dep ye ne ko pen snga wong kum ne wong aga de khat ka ba nyo wong Henry knang banganam sngo krau palat namar ka jing krau kortam kita ki jing pen pau labu anga yosha gado kajing pau setan bani open si tomenga khnang manganam sngo kraw palat ken pi nda haba kajing pen pau kalak ham kraw nda kajing sngo tho bat kajing yo I kalak ham lor bani ki wei u blay rutip u absupol aingo u blay bo sngo tho igene bakajupan sarong, kajupan meng, kajupan sngo halor yo brio. Daw don kajing sngo tho ko bakam si jarong. Kibun bahagi brio ki baham angta. Banda kila bun kajing tip, banda kila bun kajing sngo tho kajing yo I kajudan gitu kajing sngo bangang kham tip ki wei. Berkawan kajing sarong nang to. Kajing sngo kraw ko maong ni ka Bible kasiyang ni. Fi u Apostle Paul udan ka jing sngot ho ko bajilio bahay gani. U ongkom ni gani kan yarap ya fi habang kren gani ka pa wang banganam sngo kraw palat. Banganam sngo da di mga dew bakamalor ba ni giway. U ongkom no wang namar kita ki jing pen pau ki bakraw ki mga yo. Labu hangayo siya agado jing pa usaitan man pensitomenya. Kana banganam sngo kraw palat eke. Fi udan ga jing sngo tho e ne ba kani uniu sha ga do mdei bo play wai re ga ne ga jing pha jo saitan tang ba ga don kalenti ka ba ublei sha balei sha namar ukwa ban yadai ya ka jing Ia jing laman sim ke jong Apostle Paul bayo upai siya jing sarong ma siya jing sngo kraw. Mar Apostle Paul usngo thu e ta ga jide shimet baru play. Fika be menta ka long da bangi kendo e jing jing em. Kala ba long kano ko bawan.
Bat ngimla ban identify la ne ban ithu ya kata ngi duai da ka basngut hu bakla bat ngi yam sa i kata ngi linyar sa i kata bat ngi khuslai sa i kata bat don pleng jingi lele ngi shudu mok sa i kata bat ngi shu berten ngi shu berngam sa i kata ga jing e ga bonile klem da sngut hu kawan kumno nagno bat wasl pol ne uda shai bakane ka jing kene ka jing yele ba don ha u kidan gi ba ong ka jing pang ngangam de hab e namar habang puli gani ka konteks para kawai ukuran Jepang ki jingpin shitam ben kimi ki jing yele kimi ki jingpin shitam ben kimi ki jing e ki bubon jing jar pat gani ka yarap pan ban u baun lan na ka jing sarang bat piu i yang ne ndau tip ya gani baga dai jing le jong setan tang baga dai ka bo blai sha klang ba unum sngo kraw palat uang gumno pe ini puli rekhot pra uang Syabhang uni ngala kerpa laisi no trai. Ban pen kriya no yu unanga uang hanga ke jing ai e junga gadap yang yame. Ta ngakwa sa kataruan pensyai. Fi udah sngot khu syai gani bagadai ke jing syah ke jong play. Wala gadai ke jing le jong setan re gadai ke bo play uklem le e usha. Nama play kayarap ya ke banyada ya ke jing serong. Ban wal supa uang ngala kerpat neutral laisen ban pen kendria no yau ni usha na ga jing im jonga ngakwa pindas ngabai kata uduai laisen bo blain pen kendria henry ke jubab ke bawan no Jesus Christ so ugalong ke jing ai e jonga kata piang yame syabangan poi ke jing ai anong kumne tang laisen uduai baru sange no nama usngot ho bagadai ke jing trai ke bawan nagajing start ke job play. Fibon sen ngingi dwaisa deka post nam. Daki hajar sen rula benong duai ke jing ke bangi kendo. Ngi kwa bet bakan ken ria ken ke jing bangi de yo jing hikairu bangi de ban pen ken ria ye ki lomba. Kadon la ke jong kata. Review no brio usno to baru duai tang laisen. Tam naga laisen hadin ba ula duai laisen uyo e sur no play ba play uong yo kajing ai e changa katap yang yame nganda pin shai ba ye ne namar ngakwa ba ye ke ga bang sngot ho ngakwa ngani share ba pi ka kordor hadu kat na ne khot fi ngabu ye ne ga ktien ne itho ye ga jing ai ha ka por jung jing Fi habau play uong yo pol hang ne. Uong habau duai hadu lai sien man pen kriya inu syak agado. U play uong pen mani u ke jing ai e jonga ka tap yang yame. Fi de pi pek bahaya ke ne ke ketien hang ne. Ka de ke ketien ke bes ngotenan nganong ya fi. Dan ki brio ki bom sngutu igene ki ong pen man ba nginia jing ngin cha jing mo namar jing ai e jong play te ka biang ngi te nginia jing kam dei kum ta nga kwa pinum snot kum ta wale snot kum ta fi haba u pol u duai hadu laisen ba play un pen ken ria u duai ba u play un pen ken ria manu pen ria u play u duai ba u play un pen ken ria Andre ka jubab no play ka ong ka jing ai e jonga ka dap piang yame. Kamut ayu pitip kene. Kamut balay mem ithu ye ke jing ai ai. Kabangala ai hame. Wala duai syanga bangan penken ria yaw niu sya gado na ke jing im jome. Henry ithu ye ke jing ai ai ke badap biang kabangadon kabangala ai hame. Fi hang tapin snot ho ba balay polu sange no laisen. Ndau yo e ni juba usas nguto bagani ke jing ai e ke bo play wa ai nga kade ke bedap biang kabangala banieng
persya ya gani ke Jingaiei ke bawahnya le nga da daga Jingaiei kani ke Jingjenjar kani ke sya agado ke bawahnya le nga ngala banya le persya daga Jingaiei nama ke Jingaiei jong play ka dapiang nga ka biang ang bay no ko ni ka biang na kabenta kani ke Jingaiei bangala ban job ka ndai bangan sya sa ke Jingaiei ndai baga Jingaiei jong play ka dapiang fi hadu menta ngan peni ngani hadu menta ngi duai sa show play bau play pen kene ai ke Jingaiei na ke Jingim jingi bat khambun sien ngi klet pan bau play ula dep ai ke Jingaiei bah bangi kendo ke Jingaiei ba ke Jingjar bangi dei ban tip bakani ke Jingaiei ka biang haba ong ka dapiang kamot ka biang na kabenta jong pi haba ka don pi don aga jaka ka be ba pi livin tip balada fi Ithuh ke Jingaiei kala biang na kabenta jong pi ba pin job ke Jingaiei fi hangta ke ni feel hangta ngi bakla hangta ngi poye ke jaka ka ba bakla lahika ingi ban dumok lahika ingi ban le ke klems ngau tho bangi ni donem ke Jingaiei ka ba dapiang ke Jingim fi hangne fin sesung tu ba ublay uai hangi ye ke Jingaiei ke badapiang pitara ublay uskutanat ban bo ingi ye ke jaka ke Jingaiei bangin kordit bangin syakri ublay pitara ukpa yu uskutanat ban bo igi kon aga jaka ke bakordit bakin iet yu ngakwa babin berkat ba ublay ukam bahangi dagi pau hajar sya habakani aboni sya ga do wan ga Jingim ke jong absolute Paul udwai laisien baru blay juba bong ke Jingaiei jong ga dap yang me ka bomot balai me pha yang abangan pen ke dia uni sya ga do haba ke Jingaiei jong ga dap yang me kamut bawa so Paul un shong sabi tai sya ga do ndrei ke Jingaiei jong blay ke dai ga badon ha ke Jingim jong ka ba u da ka basuk ngawe ke tu ke Jingaiei kam dan ye ro yang nama ka dan ke Jingaiei jong blay Fidan ke brio kiba habagi sedang man syakrim tu nak kawan ke Jingaiei berit kendiat ru kila kelumah hartulem. Rende kila syam ke Jingaiei ke jong play. Kertu ke Jingaiei ke bagi kendo kamdan isu iki nama play ke Jingaiei ke jong play ke dap yang ke Jingim joki kamdan ci dei isu. Kamlei le isu iki. Nak kata kedau bon sen ngiklam Ithuh ye ke Jingaiei. Ha ke por jong ke Jingjenjar ba ke Jingaiei. Ngiklet what ege klet no ege Jingaiei ege bangidan yo ege ni Jingaiei Ithuh ege Jingaiei pinga sabu ene kitien baong Ithuh ege Jingaiei nama teng isu tip nrei ngiklam Ithuh lada pi Ithuh ege Jingaiei ege por jong Jingaiei finio iang ni wang so pol wang ndang ayo ege ni wang kum ni wang nda bau play wang ke Jingaiei jong ga dap yang yame wang kum no nama la penjanai ke bor jong ha ke Jingtlat fi la penjanai ye ke bor ke jong ha ke Jingtlat la kwangan pani fi gane kene ke lenti jong ke Jing snore fi ke Jingaiei la fi tu ke Jingaiei ke badap yang ke Jingim jong fi kanyala me fi ke Jing snore ngai idan ke brio be syakri play pas sekolah pas ngan mak baik ini ke Jing pangan le baik tanga kani ke Jingaiei ngan bebe ngakwangan ong fi kita berkhat gide kitien bet kitien kelumar kitien kena kitien kikam gado kita ngan ong baik lada fiklam Ithuh bahai kini ke Jingaiei waju keren serong waju keren kop ngakren daga Jing snotho ege bang keren nang ni fi uang ang ni namar kata la penjanai ke bor jonga ke Jingtlat da ka ba kemene nama kata ngan kamle thau buram hagite ke Jingtlat jonga khnang ba bor Chris kan yo shong sa nga kani ke bor jong Chris ko mo ke Jingaiei jong play kan yo jaka haba bilong kum no haba pisngot ho ba pimla le ye haba pisngot ho ba pitlat la penjanai ke bor jong play ha ka bor ba pi admit ba pi priang ba pi da sngot ho jai ba ka bor jong pi kamla le ye kada ke Jingaiei jong play ke badon ba pi ka Jingaiei jong play ke yo jaka hau brio nda habo brio sngot ho ba umla
Fila hikai palat yang iman bang, ngide ban bang ngila ngala. Dapat pada ke jing empoy no. Ke jing ongla kadai ban pa ya ke jaka ke bapi Ithuh ya ke Jingaiei. Nda fila Ithuh ya ke Jingaiei biom lele ngadon. Ngasngot ho ya ke mangale. Ka kamdan ye si pipila kemen. But lada pinang bania da ke nong rem pinio I pindai ke beri stat. But mdan Jingaiei ke bamla ke ba benong ke ba pimla ban yang. Piniang ba ya ke dono ke Jingaiei. Lada pinang ban Ithuh ya ke Jingaiei jong play. Hakapor jong ke Jingaiei. Nakatagadaw nga Diyos no tanat bangan pani kan eh. Makidan ki brio ki ba syukran ka siya papoy. Yo jengi kay malumalasu. Keren nang tadan lele ki ba interpret ki ba siya agado uday ke jing pangte ma iya bem to yap bem to dekat ber tu jing nga kwa nga nong fi nga ni kapara. Kam da day kam ta. Ublay habo ang ma subo mentabi ang subu kun jangan udah nak pening kerja kagak be dan banyak tu ingat kun review dan ulang ulang ta ulah biang tu ngalah tip ulah dan kata ngalah ada boyu kata ulah biang mending ngam num leh kemut ngatip mengaku kepapa utu meleleh udan ketu malah ada bo fi kalang hal kata gerukom boleh yo ibu kejing ayah ke bola ai hawa absul pol kala biang ye kejing em jang uban job itu syaga do. Pada terkadang absul pol dalam dia pada beriu besar besnut ho. Wang nama ketangan kemen lagi jing jenjar lagi jing namar ndah abang apa ya jing bat ngasngut ho badala dingam la aga ta pol ke jing ai chong play ke yo tre nga bat nga ya katanga kemen. Nama wang aga por ke ba lebih pulih wang namar habang ngasngut tulat antang along baklain wang kumno wang nama kum tang ngasngut ba ke jing tulat ke jing leben ha ke jing kerdo ke jing beben ha ke jing sipa naga bentau kris namar habang ngasngut tulat antang along baklain. Dein da fiskot ho ba bikerdo ni hang ta bisa yo I ke jing crowd on play dein da pipa ke jaka ba pim skolo ai ba play pen long if hang ta bisa yo I ke jing ai ke on play de ke jaka ba pipa ke ba pilakut nan la chi fi andre pipa so play ba play ai ke jing ai ba pi job ke to de hang ta bisa yo I adu kan no play o crowd ba ai ke jing mj nagdaw ting ni syukrani ke jing ai ni syukrani ke jing ai ni klam da snot ho igni ngan da pni vi ni da khat so abangan penkut nomor ngala kren live 4 minute ngakwa ngan kren tanggat tahi pe u ong kumlo agni ke city ke jongki hebrew kala nang ko sao ngan puli ni da khat ke khat sao adu khan riu ko ong kumne namar kata bangi dal orang ba ling do bakrau balai ling bai ke peneng u jisu u khono play tongi ne bat kamela ke jing plana mangim dan orang ba ling do u bomla banyi skolem bagi jing klot jengin rai ya bala pun shoy ke bro si yemingi rai klempop namar kata tongi ne wana jan da ke jing slora ke khat ke jing ai bangi ni opriang ke jing snai bangi ni sham ke jing ai ke banyarap yengi hagapor ke batan kam ngakwa pinabat ba kita ketian ke banyarap yengi hagapor ke batan kam. The village bandua ya ublay malagasngi. The vishakri ya ublay daga donot baro malagasngi. The people in Bible, people syang banwat ya ublay hagipor baro. Village akmat keket juga Jingaiei daga jingslur but village syakaket juga Jingaiei la ongi ka keket juga Jingaiei. Pite balai wang pini opriang ke jingisnai. Ngin ni opriang ya ke jingisnai. Baru wang koi wang ni kumno bat pangini o syamru ya ke Jingaiei. Kapan leyu, kapan yarap yang iya ke por badan kam. Takadaw man lagi sengi ha banduai banwat khamat jom play si yeng si sam banduai si met banwat yu try ban tuai ke jingseng ban pat duai ban tuai balai bakat banginang duai ngi rung si ke khat jong ke Jingaiei mat ngi nang penlang ngi ke Jingaiei ke jing em jingi bat ke Jingaiei ke don ke jing em jingi ke bala ban yarap ngi ke por ka bangi don kam ngala jukran ni ba ubriu ba ya itep bisa bang malagapor umleit droy kano sisngi andrei udai sei tanga kapor ke badan kam
don gibri bam ju tuai bam ju wat play bam ju shakri play bam ju tip ke nda po jing e gyong ka Jingaiei chong play na avenue Jingaiei ba pim ju don baru play na ga daw man da sngi ko ga nong fi kani ga Jingaiei ga ban rap ngi ko por ban kam kamat ka Jingaiei ka bangi Ithuh ha ki por ka Jingaiei nget kani ga la long ka jingir khui pi min ta ga sngi ba pentip ba ka dai fi fin Ithuh ba ga Jingaiei ha ka por ka Jingaiei ka Jingaiei kani kan kar khui fi shibon tangin lang ngin ai ngo e play ko panga da nget ba gani ga Jingaiei ka ba ngani ai piteng yi gani ka Jingaiei ka long ka jing min toy ka ba kraw yi ki priu ki jame ki ba iet ban snap bat ki ba kwa ban snot ho yi ka ba chileu chong ka Jingaiei trying a islet sheme ka bram ka kerteng ka jong chi sungi tuai amen to blen kur khui pi ko play shipon